Parlok, aling ini skap kendiat sepang kikubor na YouTube jeng tip tela da pimpat subscribe ke channel. Sobat men subscribe kenang bipin dubiyo kikubor ki bandangwan. Kat kum kikubor hakan riu terik juleu. Bom yo slap kepung umiam kalau don hatmir bansya kang no laong konrat. Menteri rang ba ka jela konrat kong kal sang mau la pentip ba namar ka jing bom yo ni hap jong uslam. Kepung umiam ka babsa boarding kalau don hatmir bansya kang no. Lada ka jing long jing man ane sa kum ni. Kibrai banwan kin selong ki bajanjar bha menteri rang ba ula pentip ya kani ha ka jing kendu bat kilat pathai kubor ha ka sengi baar ha baladon ka jing keli halor ka jing long jing man kamat boarding bat ki ai kilat kilenti ba ka sorkar kalasim banweng ya kani ka jing apung miam kaladon hatmir jong ka jing syakhang ngim pat syam layo ya ka jing dap ka ha uput ba ka dei bandon namar ka jing bom yo slap shu ha kini ki benai bat kejela menta kalau don ha kalenti jong ke jing lada kani ke jing long jing man kadang yai peteng la ong ukon ran nang ta ba keli halor ke jing nang snew jong ke jing long jing man ke boarding hapo kejela menteri rang ba uloong ba kani kam dei tang ha megalaya henry wat ha kiwe ki jela jong ke riru kimat ya kum kini kiju ki jing ba ka megalaya kalamat menta ha kawai pat kaliang ha ba penpau ba ka sorkar ru kedap da ka jing sneu khia halor ka jing long jing man ka boarding hapo ka jela menteri rang ba ula kentai ru ya ka jing keno percaya ba ula pendon kamno ya ka ba bun ki project boarding ki ba kongsan hapo ka jela kata house nem arhajar pra hadu arhajar kendai ba ula bat kum menteri ketenat boarding ka jela dadon bun ki project ki balasoi ha ka tu kepor henry kam sem ladai setiapat ka bangi la su pendam no Latung ya kejing tokit halor ki kendon pentri kam bat kiladon ru ki jing bombiang ha karkom penyaj kam ki baldon ki balala banbu ha kejing bekrau ya kajela kumta habang isngau kia halor kejing long jing man ke boarding ladai ban but renti ya kirkom penyaj kam ya ke ba klem le setia uloong shu uloong bahkan nomlong ke badai ban ya keno ne kedau keti uwe ya uwe bat kekam ke bakongsan kalong banyak cekmat bat wat lenti kumno banweng ya kene kejing kublai sibun ngin sai sempat hakwe ki kubor